Kasitrik unailar arajar arpulai. Kiri kesni haka baga North Eastern Hill University kelabu penpentri kamno yaka National Education Policy jongsam ajar arpau. Henry halor kini kejing pemna jo kanehu la UI bagi babun kini hikai hapo kalama jong kam Meghalaya College Teachers Association kubjur kisam la puli kila penpa bagi empat sungu yaha penpentri kam yaka ni ke policy namar ke babun ke kuliah sekepat penkre penpentri kam yaka ni ke policy thamai. Nama kini kejing kulmar jemut di kisam la puli bagi college nak kaliang keseng HYC. Mentang kasih kasitrik unailar arajar arpulai kalau dia punya kendu ya Vice Chancellor jaga nehu Profesor Shukla banwat jeng tiap ju bakam tam banwat jeng syai halo kejeng petrai kami ya ke polisi. Hadirin beliau kendu ya Vice Chancellor nak kalian ke HYC habekan berkila pasai kubur. Presiden jaga seng ubak Robert Jun Khajaran ulaong. Baka jeng petrai kami ya ke polisi ya ke jalan Meghalaya kabu kejeng ya ke samla puli. Bak lalong kembali lekai dari kembali eksperimen ya kejeng jong ke samla puli. Kadau ong namar bagi babun ki college ke pala pengkre ia kan dikejim pencegam ia kan ke polisi buat susu kawi ke bola kedau kalong ba lengba jo kan ke polisi nak kaliang jo ka sokar India kalau ong ba kembah 100% nak mang tengka lani nak GDP liban mang nak menta ke pencegam ia ke puli putih kat bah jalan Meghalaya par om tiap kan 100% ke jalan Meghalaya ke mang nak menta ke puli putih buat kembala pawi akan diki bisnam ki banai ki beradab ki babun ki no hikai ki ban mi sesrok wat taman yo ia ketulap ke jongki. Om tiap hadukan ketapar ada pencegam sendan dengan ke polisi. Om tang yang kai le kamtam ia kisam la puli. Hakko juga por ba Robert oleh tu mana kaliang jong Vice Chancellor oleh tu pun sakot ia ke jalang. Jong baru kita bedan benta hakko pencegam ia ke polisi. Jadi on khot ia ke jalang ke bakarki jong ke academic council jong ke nahu ban sim ia ke rai ke bakhaddu. Bada ke juga por la yo jeng tip bagi babun ki college. Namar kajing boycott lani kajing cumtre semata jong ke MCTA manhikai ki first semester jong ki kelas ki babun ke kuliah sekolah Ashutino shua tak ada pandai penbej haka jing kam ya kan dia ka new education policy lani ya tak ada benda sim dak perkara haka jing kam ya kan dia policy na ka liang jong ka HYC sengkimi harangkat ka jing don lang jong ka negusu mentaka sengi ngila wan kendu ya UVC haka jing dorong kat lang bat ka mat dari chairperson ibadi kong sungo na education department ti ka jingwan kendu ka jongi ha mentaka sengi UVC kalong bahadin bangi la UI kala don ka jing mi artli ki sur haki khubor ki boper halor ka jing rai jong kanihu ban implement no ya ka nah national education policy arjar ko ki kuma POE kalong ba hadin ba kanihu ka shim ya karai ban pentri kamno ya ka NEP ha kata ka hybrid model kebomut ba lada ki colleges ki la sngu la ne sngu kwa ban implement ya ka NEP kin implement ki lada ki colleges ki bom pat la ban implement ya ka NEP ki dang boot ya ka policy ka barim kata ka hybrid model kalami ka jing kalami ka sur kaba don kiba pediang ya ka don ru kiba kantat ya ka kalau mi ru kasur wat na ki nong hikai ki badon burom ki jongi ki ba pen pau ya jing persya hadu ban ong ba ki boycott wat ki jing ya ki jing hikai tikani kala pen long yangi kum ka seng bangi haban wan jing shai ki jing ban implement ya kata DP ka ka jing bha jong lada implement but ki jing lada ngim implement ya ka NDP tingila keli ya shibun ki jingkeli ki ba ningkong du ngila kerjai kalong ba hatu kan ihu kan INM ya kata ka academic support ya ki colleges ki ba don na ubli ko mangitip kalong habangi sedang ban implement ya kanu ka policy thamai ki don kambet ya kane ka jing yarap ane kata ka support ngi lakali shushu na ubli ko balong menta ki student ki bala da berung haki colleges ki ba fair ki la da berung da katu ko ul syllabus kila siuru ia ka fees ke jongki katkum ka syllabus ka barim ti hatu kan donam don ke jingkala ha ka choice jong student mata kan donam don ka kan donam don ka pressure ya ki college kumbalong mata ban penbiang kan san ki noi kai ban penbiang ya ki tiar kita ban penbiang ya ki jidon kamboro bat lada ki haban penbiang ya kita ka jingkeli kalong mono ba haban siu kita habukut hi ngitip kalong ba ki haban siu ki samla puli kamut kandon let's say ka jing kiu jong ka fees haki jaka puli ki boper bat kata let's say kala bata ya ki kimi pa
ya ki bahaya ngasem ki ba support ya kini student sakawai pat ngila kelida ka basai la biang nam biang ki study material nam ta ki nong hikai bat nam ta ki student no boleh la dakhlam kot in ya puli kumno bat la dam don kot ki nong hikai ru kini hikai kumno kata de ki concern ki hoj ya ki benta jong ka infrastructure de ki benta jong ka jingthung ya ki nong hikai ya ka sponsorship kata ka di ka mamla ka bangi hab ne keren ba ka sarkar kam la along bangi ne keren bat nehu ya kata basa ka wiru ngila bansai nama boleh kumba kami haki media menta kalong ba boleh kata ka academic council jong ka nehu kim shamla shim ya ka rai ban implement no menta usnem ya ka NDP ngila kerensai la tangke executive council jong nehu kala no mla ban shim ya ka rai na boleh la da pinpet ya ka statu bat ka ordinance jong nehu ka kerensai ba ya ki policy matter jong ka nehu and hab ban shim rai da ka academic council but ban chu implement ya ka en sale da ke executive council ha jing sung thu ko jongi ko long kat ya ka rai ban implement ya ke NDP dei ban shim kadi ka policy making decision but haba kadi ka policy making decision ni so ban ong ba kadi ban rai da ke academic council no beli kadi ka policy making decision tina kadau gila panjing pensai but kawai da ki jing dawa ki ba naka liang jong ka seng jong ka HYC bat ne bat naka ne husu kalong ba ngila dawa na unihu na u VC ba ude ban shim jingkit kli ban penbet e kini ki kenrum kenram ki bami kini kita yo kumbami mata ngila dawa ban khot ya ka emergency meeting jong ka academic council la ne kanu meeting ha ka ba barok ki principal but ki important stakeholder let's say ki official na state government but ki seng bahalang ki di benadon lang ta kanang ba kanom kata ya ka future ti hakabadi bat kani ga jing dawa ka jongi ul ayangi ya ko syoran ka bati kana uong ba en sakhot ya ka wei ga jingalang jong barok ki principal jong ki colleges ki representative na kini ki teachers organization let's say jong ka meta jong ka MCTA en sakhot ru let's say uong ya ki official jong ka state government but kumju uru ya ki seng balang banginyo ban ya keren ya kan ga kam kanang ba kanu mi shu kanu kan ram ha ka bede ba kene mta no boleh kumba kalau mta ki kimi pa ki klumar ki student ki klumar ki nong hikai ru ki klumar ha ka bede ba kani but sakwi ru ngidi ba suthu kolong ba kami khlia kumba kalau mta ngila nang hiar ha ka puli ti yo kami sakani kanang penhiar ya ka puli ka puthi ka de ke ba ngi kum ka sengim kwa ban yo iya kum ta tinggi la keren sai ba kani ka kam ka don kam ban ya keren haka label ke badi ban ya keren la kadi ke emergency academic council la ni haka ta ka jing keren jong baro ki important stakeholder jong ka state kanang bang nginyo bane sim ya kanu ka rai ke bandung kata ya ka jela bandung kata ya ki samla puli badi ki student itu na kali kam ka sarkar kan state memang phi ka wei na ki jing duna jong ka jela me khlia ban implement ya ka LP kalong ba kimlong ready ha ka infrastructure kyo Kimlong ready ha ka ban thung ye gin kai Kimlong ready let's say ha ka sponsorship ban pen biang ban thit ki tiar kitar subu mentangan ai nuksa subu menta ki kindon ki college ki ban rai ban ai vocational course on automobile ti hab thit em ki tiar ban pen biang ye kita hab sna am ki kamera ban pen biang ye kita tila da ka government kam state im ban yara kanihu ti kamla ban ai financial support kanihu kala tak ban ai academic support kanihu kala ban train ye kinong kai kanihu kala ban pen mi ye ki kot kanihu kila ban ay ki study material kanihu le se kala ban guide ye ki colleges ki jongi kumno kumno le se ban build up ye ki study material but ye ki we henry financial support ban thung noi kai ban siutulop noi kai ban thit ki tiar ban te ye ki infrastructure ye ki school ye ki building kata de kamram jong state government tila da state government come step in menta tikanele you tikai bo phi namar bakani ka NEP kala dai nadu snam arajar ko kamut kalau mag sarkar ka sim lai di kini kam sim kyan ba hi ngi dei ka jela ka ba long baningkong ha ki kam ki bom ngim dei ban long baningkong bat ngi long ka ba khadu ha ki kam ki bangim dei ban long ba khadu siu etiru la kan nosnam ngim long ready ki wei ki jela la nang mare sama NEP ru ladon ki jela ki belum pemen ngi pat long ready hai ngi long ready nanti kadau ke impact ke long term impact
bang idon ngan ne thu ye phi ki don ki college ki don ki university ki ba ki paper ki ba ki le ha ki bachelor jong ki dei life house of totally paper ni don khat pra paper tila da pin compare u student ba puli khat pra paper but student ba puli life house paper ine pass IAS hi ine pass CUAT hi na ta ka daw kalong ba ka problem baro hi ka dei jong government ngim long ready no boleh ngim don kita ki beru ki belong visionary ki colleges bopli ki haban siutat e ki no kai no boleh kimla ban su shim ka fees ka bahe na student na ka pot sa pot kinla sai ban su penbiang daladi lada state government kam set up kadi ka pon ka bakren ki samla jong ani hu ka central government ko ong ba kan implement ni ke NEP ka don ka way guarantee ka bang ka 6% of GDP will be spent on education hato kata ka dia ba 6% on GDP la spend ha ka education department jongi le la da pihar ka matang hapo le nong hikai ru habiami surok ti banya tang panyo ya ka bai bala bai hikai tang ya tulop la jong ro tila da ka state government u education minister u chief minister step in ha ka ni ka por ka ba manta ka ba kami ka confusion kumni tila no step in at kadaw ni la dawa ba de ban khot ya ta ka meeting but nakaliang VC u ayang ni ko assuran uang ba and sa khot ya ta ka meeting ka ba andon lut baro ki principal andon baro kita ki teachers organization kumut kum ki MCTA kum ki meta kendon unong ba ulaong ru ba sa invite ki civil organization kum ke HYC but ki sing but kumju ru ke official of state government ni hapan kern sai la ka state government kala amang kat no tengka nam ta ka implementation of NEP ni hap ya sai kat no ngut ki no kai ka willing ban prepare kat no ngut ki college phila amang ni hap ya sai no blai la dom ya sai hita ka jing kan de ka boden ki college haba ka boden kan de college kin lem no kin pen kiu ka fees na mau beli ki haban thung ti da pen kiu ka fees ka jing kadi ye ki student but ye ki kimi pa ka banging iting kolong yo ka jur sa ka drop out no beli nda kim la shu ban pa school lagi kun ka drop out pan jur tila da kim don sa kita ki kot kim don sa kita ki study material ka bumut haja ka bangin yo e ki samla ki ba khambiang shu kumut ngin yo ki samla ba khamduna shu tina ta ka daw kani ka di ka por ka ba state government ka di ba step in ka ban kern sai ya kham tam ya ki jing yarap ya ki school but ki colleges but kumju ru ka ni huru ka di ban ai ya kata ka 100% academic support ki colleges ki jongi khanang ba kini ki colleges ki jongi kinom sngo ba ki sai konsuat kinom sngo ba ki sai marwai ha ka ban pentelun kat ya kan kam but sakawai ka ba nakaliang jong ka seng ni kwa ban kerjai ka lom ba ha ka por ka ba kum kani ha ka por ka ba ngidang sedang ban ya chakman ban implement kat ya kani ka policy kadon kam ka jing song thu jumut na barok ya kadon kam ya ka jing teli no boleh lada kam don ka jing teli jong ki student jong ki no kai jong ki principal jong ka nihu bat kam don kata ka support tu jong state government kalong ka ba adu kata bangin yo ya uso kumbangi temu ban yo na kani kam u justified uang ba ladangi implement ya ka NEP ka jing yo nong kan dia ki youth but ki student community jong ka mekhlia u kedawru da ka basai uang ba kumbang ainuk sai phi mene kalong ba le si saulan ni san snem nang ne kin sadon ki university le si kum ga GNU lan ni ka DU lan ni kino university ya ka ba kin bu condition ke uang ba lada phin join ha ka university jongi pi haban don 30 grade tiladangi ngim don 30 grade kamut 30 subject mo tiladangi ngim don lesi nginom yo ban yo ta admission kin sadon lesi ki company mo ki ban thepkam ki ban long skill base ti u justify ya kita u ong hiru bakaladon kita ka jing ya rai jong ka academic council mo ban ya chakmat ya ka ban ya chakmat ya kata ka NEP ki ya rai no me rai tingi ngim don bantah ka academic council ngim tip ya kata at kadang ngisa ong beli kim khot ya ka emergency academic council ro ban trash out ka kam na beli kini ki export ki bahaban rai ya kata kam ti kum kita na kaliang jong VC ru u batayangi ya ka jinglong flexibility
hakajing implementation ya kan ka NEP baka namdon than ka pressure bakin use ya kita ki resources ke ba kiladan lupa kum kinong ikai bat kiwei ti henry kumba ngaong ay phi kalong ngim dei kinong peniat school ngim dei kinong peniat college ngim dei hiru ki education ki badon ya kajing tip ya kita baro tinat kadau balengi insist on emergency academic council sakawai kanang ba ya kini ki issue kini keren kai kadai kanu kalat kanu let the academic council take a call di balaikum kata ka meeting ke ba ki important stakeholder ki de banya don lang kum ngan ainu sama ta ngin keli manu banya rap siu tulop lada ki nong hikai ki lada ki college ki thung nong hikai ki ba khambun la hi ka ni hu ban jubab ka tamla kata kadi kamram jong state government baling yong ba kadon kam ka meeting jong borok ki important stakeholder lada ki don ki bru jong government kin jubab sai kin katno tingka philamang nam ta kani katno tingka ka mekhlias government ka lamang nam ta borok ki colleges for the implementation of NEP ngi happen tip lem kumta there will be lem kumta ki school ki college jong ite kin sa sai khun suet tidala ki colleges tang ban don yang tu ka tang ban don kinong hikai babiang tang ban don ki kamar kelas babiang tang ban don lesi kita ki study material babiang kin increase ya fees kata ting nila ya sutu dah kabasai the way ki increase ya fees ti habakut mano ban siu ya ta problem gede ta kan isu kadang push ni ba ya ka ni ka NEP will even implement next year man put on hold phi kalong ni mo kumpang ong ya phina du mene kalong ba kumba kalong mata kami artli ki kan hon but kini ki art kan hon kim de ki sang bahalang ki bai views kini ki art kan hon ki de ki export badon burom jongi kinong hikai ke badon burom jongi ki voice kajing badon burom ki jongi ki boong bang ngimpat long ready namar ngimpat biang ye sibun gijing dokam de hab ka bangi kwa ban tersai kalong ladang ngimbiang ti belai ti ne kerki kumbang akali mana yo tu wei professor badon lang ba whether is right to experiment ya karya deng ki student ini hapse bani eksperimen yang karya student system what if it's fail who will take the responsibility if it's fail kina takadaw ngi sa ong ba kadon kam ya ka meeting jong ki important stakeholder kanang ba kani ka kam it guru ki habandon laki long willing numling ban ai ya ka full 100% academic support lada kita kimpat dia biang tin ya lek mno la long ko ya pha ya ki sipai sya ka thma khlem tup khlem man khlem tiar ke ten rei lada ngisung thu ba kita barok ki la biang tingin sepet ke ya ka ba u nehu bisi mena ula da ai ya ka verbal assurance bon sokhat ya kata anu betul jingilang klempat ong kat no rei wong sakot ti anda ki la khot ya tangin sa ya keren khambang ta baru ba kadang kajing keno ba kadai ka rai kerti jong visi marwai keluar kene ka jing penteri kami ka NEP khantam wat dakino hikai MCTA ru ki ong ba klemra ni krim simrai apa ka academic council de kene ka rai pio kali nakaliang ka jong ni ngila de persai kani ka poin ka ban kong ka bangi risk mana ban visi ngi ong ba la dangin pet ya state tu bat ka act jo ni hu kolong ba ke executive council ka di tang ban chu penteri kam hari ka ban rai ki policy decision ka di ka academic council ngi nomor ka ni hu state tu ko tahi ki makipat ki ong ba em kani ka di betang ban su implement bet kam di ban ya kam di ka policy making re ha ka chu thu jongi ka long kani ka di ka policy issue ya ka badon kam ban rai da ka academic council tiki ong hiru ba ka jing prepare ya kini kala long ba ka consultation ka bala kambiang re kumbami ha ki media ti kamlong ta tina ta kadau balingi saban mo let's say from the academic point of view kani hu kala ban sngo ba kala ban I support ki college re lada kamla ban support ya ki infrastructure ya ki teachers recruitment ya ka salary ya ki wei pan ya ka badi ban le dak state government dan di college ti ya kita ngi happen ya keren lang tina takadaw naka takadaw nakaliang jo kaseng kabangi kwa kalong ba kadi bendon ka uniformity kadi bendon ka unity ha kan ni ka issue ti kanang ba an la ban wan ra ya kata kabadon kam kalong ba kanihu kadi ban convince ya kata ka emergency academic council meeting buat kumju ru ya kata ka all important stakeholder ban ya discuss ya kani chwa bangin ya rai ke namang idang don sa ka forsa
Salong ba lada kanihu menta ka rai baik banyak sakmat hybrid model ngila keren sai bala da ka don ka problem kabong bom yokot lada ka don ka problem jong ka jing penkiu ya fees lada ka don ka problem jong ka jing bom don nong hikai kini ki courses ngila da keren sai na kalian kaseng ngem kwa banyo i bagi student community ki teachers community ke jing suffer but lada ki suffer kita ki barai ki habentik ya kabel but lada ka karya dong student ro ka suffer na kani ka kenrum kita ki basim na karai ki habentik ya ka responsibility na kalian jong seng nginum sya dalilir banyo i ba ka puli ka putih ha ka jala ka jongi kandang mi ki kenrum no beli lada iya le kaya ka karya dong ki student iya le kaya ka future jong ka state i baro Hadian pila keno bau visi ulale marway ulale donbor ba pentrikam ba akarai ban pentrikam ya ka NEP. Siya ani haka meeting ka basyang menta kalong ka meeting ka basayso. Ni kwa bakan ka makanian ka karu. Siya ngani tu EP ya kan ka ban implement ya kan ka policy ka habya lembaga academic council. Ka academic council da kalau approve ya syllabus mereka notification kan pak reski ini ki colleges kumno ban change ki ya ka prospectus ki subjects badan ti hapo ka jing keren hapo kamera por binya keren ngila ikran sepangga kata ka ini ka hybrid mode ka ba uni vice chancellor la lam hapo ki notification ila ini ba kanika NEP kan long ka hybrid mode na optional mode ki bamla ki colleges meleleh nasim. Ka problem kalong padam kan sadon kata ka arkus. Lasyada tap kam habakadu manu man kita okna. Banlet itu ke ulkus, banlet itu ka ini untuk basim ke ulkus tim professional. Tim professional ini ba sim kan new course. Hangta ngila ya keren ngila emerging mode nakaliang juvisi ula kebur ban kot ka meeting. Ka meeting kini adon lang bat nongkai ki principals ki different stakeholders banyak discuss isu ka problem bat kani jisang ni tu ipi katkum ka ini ki subjects bla approve academic council ka perbak labak bat ki subjects ki bala refer na bala ai ki principals ka perbak labak ki don ki ini ki don ka ni ki bam don dah po ka ob ki klem implement ka klem approve ka ini academic council di dapat hakum kata kalian ni kembau ni vice chancellor le dan bor hak ta kalian ndre pra hak jing ya keren ke bamenta per ngastu ba vice chancellor habakadu wa himan don ke jiktre langi na kalian jungi ngan itu ipi hapot bengirung spo ngilaong ba ngingim de da mengi persa NEP ndre ka jing sim ka decision na karai ke bala hak dak ke ba klem dapat kat iki jing bunan ke jing tam kalong ke bamlong tang kita Kamut pihon piong basaiso namar ba ulah kubur ban khot ka jingelang. Kamut pin up ya kata ka jingmi na ka jingelang ban khot posisi. Hoi ngil up ya kata ka visi wang ban khot ini kisngi ban kata meeting ba comprise lu Kamut pin up ya kata ka ngil up ya jingmi kata